Ka Federation of Kasri Jantian Karo People FKJGP Riwaming Circle ka manju ja ka jingpdiang ka Deputy Commissioner bat SDU pen usla civil subdivision ban khang bat pli ya ka yat ka yang hak srok ba nadu room light lengkot chalengkel dem jong ka srok ba aspa nru pheu shillong pen usla dauki habkran halokani usketri ka FKJGP Riwaming Circle ba Mabel Baskem Taba olong bakasteng ngeu ban ai kublai ya ka DC is kasih bat kumju yo SU perusla ki bala ngap ya ki jing ajing mot jangka seng la ban kedau ba sub divisional officer ka pen usla civil subdivision la pen benayar ba on kang dam yat kali sausngi bat on pli laisngi tang hapok ka po ba bu ha ka sita yo nadu ka absan trik ujemang aja penriu hak benta jong ka srok nadu rai lengkot shadow leng kedem ka bahap ka apsau hadu lai pesau kilometer hadu ban penbena de kumbai pan ha ka jing penbena ka bla penmi ka afui tari ujemang aja punreu USDU pun labu ban play yai kali ha ka sengi nengkong sengi ba al bat sengi balang bat on kang pat nadu ka por khawai beje step hadu lai beje janmit kat ba ha ka sengi palai sengi thoding sengi sajan bat sengi blai on kang dam baik baro si sengi simit kani ke jing penbek kan long sipor ke ban trekam nado ka apsan tarik ujemang aja panreu hadu ban penbena da kumwai pat wala kan keta juro jadi pat ba hakate ka thai USDU ka civil subdivision penusla ba kutam wajri wa kentu yaki pat ba ban long ki ba pikir habayat bayang sakate ka thai na ka jingwan ka ayom liur bat ban ker ban yat ban yang kamtam hakapor menmit ada omdai badon kam kani ke jingkang yat kali ba ka jing penbek thamai kalong ban ailat ya ka company bakan dem khoi ban ti yak srok knang ban kam state ka jing pentrei ban pendep no kam kloi ya ka tai ka benta Nakaliang kaseng FKGGP Riwar Mingi Circle ka ikoblay ya ka office DC East Khasi Hills bat ya ka penusla civil subdivision kabala priang subha ya ka jing ai jing mut jongi ban khang surok sau singi hakashtayo bat ban play lai singi hakashtayo khnang ba company kayo ban penhap bat pentrekam ya ka te surok laiken so namar ba bon ki mau ki khandau ki basong senjor ha ka te ka jaka bat ngai khublei khamtam ya ki rang basnong ki ba pher na kisnong ki bala trei lang bat basim khia ya ka ni kam ha ka baya dei bat kamaule ngi kentu ba company kan siang no kham kloi yau mau GSB namar ba ngi ku asyo ba ki kalirit tin sakut ha tu jaka khamtam ha ka por slap namar ngelayo banyak keren ha por bangidon ke joint inspection pa ka company namar ba ngim ko asyo ba kandon ke jingjia ka psusi ya ka para chinong para than jungi ha ka bayadai bat ka surok mau ko jam chini chat khandai ni kentu ya ka company man feeling no da ki mau ki bahe ha ka bayadai bat ka tu surok ka bagiti napo namar ba kala banwan ra ya ka jing tukut ka surok bat haba ki kali ki ya dei pelai tangawe ka kali ban perit itu surok bat ya kitu gideng ke baka de ban rano kham sajan ke surok khnang ban like na ke ke dijia ke susi namar bon ke ba ke wan o changi ha ka bay de bat ke tu surok ni kerparu ya ke ba ke trailang bat ni ha ka bay de bat kan kam bat ban skor ya ke jik bana jong ki company bat jong ka penusla civil subdivision namar ba ni kwa ba kan ni surok kan kham deploy no bat kan long ru project ka bojop